Ka AIR FM Jongpi sa sisian part kapdiang sobhay pi baro ki paralog sa ka science serial. Siya kalasya. Kublay pi baro ki paralog nong sngap. Ka AIR FM Jongpi. Ringkat ke jingat relang ke Vigyan Prasar Noida. Ber ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakini kapor ka pediang sangubhay pi baro sa ka science serial Siya Kalasya. Minta kasngi. Ngin pensengaw sipi ya ke benta balay po. Kabala ay kerteng. Ka jingpen kenria ya ke bor perkat bat jing sengaw. Kibanisim benta hakini ke program kilong iban kerjaan karnayor. Ilamprang nginong put, ikraw perkat tangkew, iriju diarenga, bat iroserin dekar. Ya ka skript la penbit penbiang da sukannya data bat Dr. B.K. Tyagi, la penwandur sekaktian kasi da Richmond Karluki. Kisngi basdang jong ka artificial intelligence ni AI. Kis dang da kejing pertu ya kejing start badon haki brieu, bat labo ya kini kejing start haki machine. Kini ki machine bestart, ki pertu iki jingle jong ki brieu. Kat banang yat kapor, ka artificial intelligence, kalanang banle ya kakam hadu baka machine kalahi dalade banang ya ki AKA. Kata kebemut, ba kanang kentiu yala kejing nang, ling ba kejing mat, bat jing syem. La kataru, don ki basngaw bakani ke jingla ki machine kampat kot bor kat ke jing start badon haki brio. Ban kelalong tik kum ubrio ki machine ki hap bandon ye ki jing sngaw ru kum badon ki brio. Haka pertai bayat state ki AKA bakwa bandon ki jing mi bat bakwa ya ke jing job. Haka ba ya ki brio la penya klat na ke jing sngaw jong ki. Hatu ki brio ki long kum ki robot bat ki robot pat kum mangi ki brio. Hatu, kani kadai ka imlang saalang bangihap banmat minta. Hatu, ngin IT no ya kakam saki robot. Hatu, kadai kani bangikot ke jingpin kenria ya kabor perkat bat jing sengaw saki machine. Ban tip susu syapang kini, tu mentang ini sengap ya kani ke science serial. Meno batan piwan sini silong. Oh ngawan mentala artayo pikong. Ngahapan wan kerki namar ba ikhla di pasan. Hah? Pasan sepil ada klasi. Lah kelam tip ai du em. Hoi ken ba. Ila kham sitom hi shwa ba in khla te. Ide itu ibaran kun tang wem mama. Oh hoi ken mandang. Teu tu kun deu dan spo US ne kumnum tu batan. Hoan ula don na aslam hi pi shathia. Dia bakum ta baton yawan bawan repeat. Dia bakum ta baton yawan bahak po bayap ko pajumu. Uklami awan pi ba sanu ni awan. Pala sa hi sikari bajingai te la kham janjane pi mabon awan. Kataru kadai hi. Tang ba ki te ki dan hi pi la ki jong ki daw. Tu teu di ukun ba khlam akor sha pi. Sabatan itu i misan yang piru imlan syur dai la aslam ba. Misan ru ila akhlat mentala ash post nam e pi ba. Ne ngada sunsun e shi shapi moi tai pasan jong pi. Ila shu sabaj marwai kin mo menta gamon. Hoi ken. Ta ken ngaru ngajuan hi barabor sa shalong manwan pe yai. Tang ba ngaru kakam batte at pi zanjar pi manwan man kaporte. Si omran kuma pipi babha ka man siam. Pitep hi pasan jong ili la dep thot lupa te ha kawe ka kon. Yanu ban pentep anda khlat. Ki e ki kam bade ban pendam. Kala asuk bhayangi baro ispara. Kamut ye pi te mo batan. Ila dakhen shisha. Kamu kuon. Hoan. Ngile ba ngila yappa na do dang rete.
kajing don jung pasan kalalong kajing sengan bah piangi. Boleh mo mama, itai kun jeng i. Iklem yo sebenwan kata kajing yap kupar lejong ru. Tu kun te. Pitem hakapor pun mengiru wang umna. Wang penban ba udang bun kam ben kreat nak bentau tau roban ba usna. Ubala ban ngam hapok duriau ru. Nantau la ong ru ba kajing yap ukupar jung u kajah hakapor ba mbiang te. Oh, la syukran pi utab ada nuksan. Wad kajing yap kepala jong ru unu lah kata. Takan, mandu bentip lupa saya kajing yap ma. Ni, tadi asu kum mob dan mesin syuk mah. Udai ru kun marway mama. Hoi kan bandam. Gila ap mama yo tau kun hadu bendawan. Tau kun tiu la ong hi ba kim dei ban ap yu. Henry banang tep no ai pasan. Kum na kum tamo. Nalar ba de ukun marway. Iman dan syuk pi kajing sngau brio. Kata lah deh kajing long jong pi mah. Tip syuk pi. Ula sngau khamjan ye ki mesin te ban ye ki brio ru. To e pi na ye bishar than yu. Namar udan la kajing long tamo. Nga ikum ba kakata bahaya pi banyak tahu hun. Tilawan pat mama hadin station India. Hoi ulawan kan manda. Ola itu kena i mama sipang utau robot pat bulas na. Ula itu bau tau robot te uri badan ye ka artificial intelligence. Benta te ngiyo sngau bai tang shpang kita ki machine mo. Ki badan ni kata ka artificial intelligence. Hoi ken kong. Ngilas ngu komen pat namar ba utau kun ula le bah ka kambau tre. Upau nam hati fitep sitia. Kini gejat mesin te kidan man pensuk ikajing im jongi himo mama. Kadai manda katapan. Fitem ulai tu khana yang ngiru baki brio kim la ban pediang ke jing sisa. Henry ula ong pat baki mesin kim ju syukur. Tak ada himo. Usaha mesti ada jengmut bagi mesin. Hoan. Ula ong ru baka khamsuk ban tre baki mesin namar baki mjukelan. Ta te kamot ba kajing im ju uspo Amerika te kalalong ba ususan ya bai ki machine kin mo ba atan. Kadai usania pha ki mesin. Ula snai ka baje alam ka ba anda kalapa. Ano amla ban pelip ya karu. Nakano kada mo mama, lasnay ka kata kerukom. Ulas na kata kerukom namar ba kajing pa jong kata ka alam. Kala ban penme hiau giza. Ba dia electric kettle haswa ba unke. Ade. Kata te kabala pensuk si shapi kajing im. Ki buan hapi ki khana bulai thu hangi kan sapang kata ka jing trekam ka artificial intelligence. Kum ki aide. Pitep mana ha PC jong u kan. Ula program lupa ban pha email sa ki dukan dia tiar jing ai subha. Khana ban la ba un pha jing ai subha sa ki parlok mat ki bahayeng. Ha ka dor ba ula bu lupa. Kamot judan badu jing ai subha kin mo man badai kasing kha. Ha oi kin kong. Ha kata guru kam ti ula dan la ka jong ka jing baru. Kibahayang tele si kila bandom bahaya umo namba buklom pe kajing yap ukpa jong u. Ndai udan pat la kajong kajing bahama. Kadai hi kataru. Kibrio de kidang mot ba udan ka bor kan mau ka baklan bha. Henry ma upan ula IT ha ka machine ban le kata ka kam. Ka kali jeng upat ka treka makanu kerukom mama. Oh, ka kali jeng ule te ka ba bas bhati. Usu pendan kam tang da urimu jong ka kali ban pensa ni pen peja ya ka. Haswa ba unrong ha ka. Ani. Ka bas ngo phala si shapi kata te. Kala banyak hiru mama. Hoit ken. Ulasna bat penwandor ya ka ha kata kerukam. Bon su ai ya ki jing tip ni kita ki coordinate syaka jaka ba utumu ban len. Nakabenta kata te. Kidan ki satellite undai mama. Mencemi ki jing tim. Hoan. Kakali gaya ha bat ka jing tip badon ho satellite. Bat ka shim ya kalinti balingkot tam ban la na ka jing dheng kali. Uklamnya ahipat mama ya kata kali. MP. Kidan ki sensor ha ki bumper. Ki basu tu kumnu ban pen ya jengai. Naki wei pat ki kali bat hakani kerukam. Kakali ka tip kumnu ban break. Bat hakanu ka por bakala dei baniat. Te kamot ba syong syuk ha kajaka nongnya. Ususong hi ha kajaka u nongnya. Tang ba penia chu kan ya steering te. Te kata te kamot ba da syong syadian ro kalabiang hi kan mo ba atan. Syong hi syadian namar ba kat kum ki kendon an te. Dei ban syong bai hakmat hi ha kajaka u nongnya. Oh. Kapabun kajing im jong u te. Las pelut bat ki mesin mo. La duna kajing ada para brio. Hoi gen,
Ula syu penlut si buan hakapor ban snai ki roban. Hakapor bu ula sedang ban snai ki. Ula bu ya ka artificial intelligence ki. Ki ba ula snaning kong te kempat dalong tan ki ba teben. Piong pat ba kidan ni ka artificial intelligence embatan kum dapat kim teben. Kidan ken kong ka artificial intelligence te. Tama kimdan ya ka jing sngau kum badan manga ma pi kan. Kani te kamut ba kimdan kan ya kata ka deep learning. Ka deep learning ngal dia sengo bade spangkani kini kisngi pamanta. Ka deep learning te bandam ka dei hi ka jing trekam jong ka artificial intelligence kan. Ka trika makan ukur-kam kani pat mama. Ka pertu ya korkom trekam ka jabiang ki brio. Haba ka shim ya ki jing tep baka yo. Kamut abladon ni kadi kejat jing terikam. Kamu rekam tan syu ya ka jing tuklar ki brio. Haba ladan ya kata ka deep learning te ba amdan kam syu api ya kata. Kani te kapan ya ka jingya dan ti bala kampa syuk mo jong ka artificial intelligence. Hoi manda. Ngila ban ong ba ka dei ka lawai jong ka artificial intelligence. Hakane te kamut baklala hi ban sothu ka jingkan ki bri rumo. Hoi. Haka deep learning kan. Ki machine ki la ban suthu ya ka jing ya kran. Pat ki la shim hiru ya karai. La janya seriam ki beriau kata te mo. Hoi ken kong. Pitip ni amba ukun jing pasan jong ilai. Ula shna ya uta u hedal 3. Ubala kampen bhana uta u hadali 2. Ki kita pat mama. Udi robot kan manda. Uni robot te ula te ban syat syaru. Bangin dala ngiru te. Ngil ade ban ti ruta de pima. Kam tami palei bakran di sya. Pitem, hakasin bening kong kan bangai iu tau robot. Ngalajan kala lendang te. Balai baton. Namar ba udan ya kedor kemat basau dong balong dakatin. Nang tade ki kemat jong uru ki khap si khap hakapor bu ai ku black step yang a. Jam 8 bahas syu baton yu tahu robot. Ula penbha kan, ula sna sa uta u hadali fo. Kadur khmat te ka bala kam internet mama. Hakani ka kenti te manda kedor kemat kala kampelun ba usnyoru ladan hi haka khlie. Te utau kunji pasan jung pi udang marwai ni asyong kurum na batan. Nga asyo perkhat sana duh ne namar ba. Ukam su tenat tangi teki mesin tu ma. Ula dan ka kurem haka jing sya kan. Tang ba Tangba. Aja yu pat baton. hakapor bu ula sna yo hadali fo kan ba. Ka jing ya dei jong u bat kalong kala kut sendan. Te balai la jayu pat mo. Hi kani ka robot hadali fo kala ban kiu ya ki mau jing kieng hapo yeng. Bat kala roban ya kum ki brio. Ka i kum ka brio hi. Ka dan ya ka sni do ba sriem ya ka jong ki brio. Te ka le yu kan ka robot pan. Hitem kani ka hadali fo kan kala kiu sa ka kamra thia jong u ban ra sha ya u. Henry ha kata ka por lawan ka lok jong u. Kadang mut badan da ka weipat ka brio ha ka kamra. Kala tharai sni u bat kala pet no senan. Tati kadang mut belarung ka brio banabar mo kamra jong u. Hoi ken, tama pitep ula ong kum no. Ula ong penman ba usngo kumen ba kata ka robot kala i bat le kum ki brio. Ula kemen ba kala la banwan ra ya ka jing sngo ba pher ha ki weipat ki brio. Kani te kala long ka jing tenju kan mo. La ka artificial intelligence ka trikam bahane am. Hoi ken kong. Kadi ka jing kmi phi la ka komputer ka la ni em bat perkhat kum ki brio. Ke mesin te kita don sisai ka jing start mo. Hoi. Ula ong ru ba kadi ka jing tenju ban kmi la ka machine ka la ni em ban pen i ya ka jing start ka ba pher na ki brio. Ade keradon ka buah perkat bakala ban simrai ru mo. Hatu kidan pan em ya ka jing songo ba dan mengi brio. Katakin mandam. Udang persang hi ban sna sa ki machine badan ya ka jing sngo. Tati. Yo lesi ka sapai pi ka po bu sekren tang bat ki machine. Om syu ba ki para brio. Kidan te ba ki blas dang man pendam yu. Ki baang pila ya keren ni em bat ka jing krut teman elektrik lajong. Tang ba imat kata ka por kan sapoi mo. Ba kani ka artificial intelligence kana dei ka ka ba baro kanya keren lut te. Kadam dei shop hi ka ban sungo phala. Oh kan sapoi pi kong kata ka porte. Ki machine badan ya ka artificial intelligence ki ban sami hadien kin step ha ka rukam trekam. Kin om bakla bat la bha ban shania hakiru. Tangba. Kista science tenang tre kan ki benta mo. Hoi. Kini ki machine ru bali bangi ong baki start namar ba kilanang ya ki aka kat ba kinang trekam te. Kumba ong hakatien pareng kilanang yo ya ka experience.
kum balong ka komputer kan mo, banang manyali akai chess ru. Hoan. Uni uko ni pasan ru, ulasna ay kata ka machine, banang manila kay chess. Ay kerteng ayu mama ya kata ka machine banang manyala kai chess. Ula ay da ka kerteng shatranj. Pelajar kun persya teng mama yo tahu shatranj. Hoan. Hakapor banga let kay sa US kan. Kalong kumnu mama. Ningkong ti ngala ban penram yo shatranj. Henry kam hadin, shatranj ula job si job. Ucap kumta namar ba. Ulah nang yo experience kan. Nagaji yakun. Dai baton. Oh, kadai kata ba. Ha. Utaw khun jing ipasan jung pipan, ulay khun am utaw shatranj. Hoat ken kong. Di manupat bajam. Bat uru kum tahi kan. Ningkong ung job ben mauhi. Henry hadian pan. Ka machine ka job ben da ka basok. Kum tah ka jing sngodam. Shim la tre asyuk ban nek kai chess ba kata ka machine. Tadi kamut ba jukwa asyuk kan ban pawi la ka jing sngosh ki way mo. Ula long shisha kum ta kan. Piong ne ba dayak ran than ba ki ibrio dai. Hoat kan. Uang ba dan jing shania aki brio. Uang ba kim dai ba la ban shania. Embed ha ka pertela jong. Wat ki machine ru kilahi aman nang bakala. Oh, ki baklahi kan ki babuan ki kapte. Kumnu phima unla ban chani aki ma. Uni ko ni pasan te uang ba. Kila ban bakla na marka jing thot ka rukom kanek yaki kan. Tama kim jong su thot bakla pat iki brio. Tang ba kan nang simport pat mo ba atan baki machine ginang masu thu lot ki ai kum ki breo. Hoi phi kata te nang simpor ba. Henry ki start science ki dang yele ban chna menta yaki machine ba la ban don ni jing sngoru de. Ban bujli ya kajaka kemiene ukupate hakal yang kajing sungo te kadan hi kita kajing sungo jangai pi mama. Ya menta de dang sngo jingai. Tang ba le se kan sapoi phi kapor. Bakin sala namar ba kum mangalaong. Kidan ya ka jingla ban nang yaki aka na ka jingmat ni jing syam jongki. Le se kan sanang bandan ya ka jing sngo kum ngi ki brio. Habaki machine badannya ka artificial intelligence kidan kam emanang panpha shushu yaki te haban shna thamai. Kisah science ki babun menta te kiale ban shna de ki machine banang hi yaki aka kat ba ki nang tre ya ka kam. Bat kiale ru ban wan ra da ki bamdan kam ban program si program yaki. Hagi ni gisingi ba menta te. Kamut bla persyang masna ki machine bala ban perkhat. Bak badan ci sngo artat de dai. Kadai ba kata ba omapi. Kindan ya ka artificial intelligence ringkat bat ka bor bandan jing sngo ni ka emotional quotient. Kata kamut ki robot ba kham sta shu mo ban ki badan lupa. Hoi kin kong. Ya ka ni ka jing start bala nang panbha shu ki ong ka enhance intelligence. Ki robot ki ban sami ha kata kapur te. Kindai ki bastat bar ki ban pensuk susup himo ya karukom trikam. Hoi bandam. Tang bala daya kren ya kajing shishate ki machine ki kham tre kham bha pi bani ki brio mo. Oh, kadai kata te. Kim salia pi ban le ka ju ka kamru. Ki trei si trei klem das ngob tai ni ngob thadru. Haban shna ya ka program haki. Hakata rukom mo makin duna ka jimba klamo batan. Hoi kata te kadai phapi. Na dashna ka program hakurukom badai bha. Kin duna bha ki ni ki jing bakla kan. Mangi ki breo pan ngidang bon ki jing bakala ba jing that mo. Oh, mangi ki brio te. Hapdeng batrei ru ni kwa ban sange shwa si phang man yo di sha. Nang ta sa ka por bam ja. Nang ta sa ka sho sam thia. Ndei takata. Sakashim shutiru. Oh, ken. Ha ka jing long brio te. Ngi rang don kam hi yakini ki aka barwa. Kata te. Haban shna ya ki kata rukom makin laban aja syakri bapaka mo batan. Hoan. Kat bangi nang la ban shna bhai ki program haki. Kat ta kin nang jan syakata ka bangi khot ka intelligence. Tang ba kajing tre halor ka artificial intelligence te kelas dang aduk kamen shwam dei. Hoan. Kalas dang nadu ki snam kha khandai spa sau phau. Haka jing sutu jonga ti batan. Kanika artificial intelligence kadai tang ka sinja menengkong mo. Ke ipat pa ka sinjam ka baar. Hanga ti kadai ka jing bu saya ka jing sngau kenya kata ka emotional intelligence. Kadai kata ba. Kani gambut ba ki machine ki don ya ka jing na ban sngu thu ya ki jing tem ba ya dai ba ki jing sngo. Bat ken la ru ban pensyong nya ya ki ni ken. Hangi ki brio te kadan ka benta jang ka jabing em ka batip yaki jing sngo ba penyai kumno ngile halor kita ki jing sngo.
Hangi Gibril te kadan ka jinge dai bat ka neocortex. Kani ka neocortex kala penya ya ka ka ba dai ban le halor ki jing sngo. Haki machine te kani kam dan em. Kadi halor ka ni ka bentakin mandam baki start science kidang tray ba wat penya ba. La persang ban thep ya kani ka jing la ban penya ya ki jing sngo haki machine ru. Kidan ang batan kitas bagi riusyang pangkile halor ka jing sngo. Oh at kidan kong. Ki khot ka Meyer Salovey test. Anda la ban le kani haki machine ru. Kamut kisadonnya kabur ban sngau mo. Ho an. Kena ban sung thu ya ki jing sngo. Ken berkhat halor kini ki jing sngo. Bat ken sala ban penya jala dia kumnu ban sngo. Te onda la pan kam kini ki jam machine ki kam ki jam mangi tray. Ngatharai baki beri kan sadu kam lut te mo batan. Kata te kadai ka jing shep tiang bat ka jing arta tien phi ba ki brio ki dan. Ki tiang ba yo ki machine ki sim tilot ya ki kam jong ki. Bat ki brio ken sadu kam lut. Ada kata ko orlong sisa te mo. Amla ban lan ma. Namar ba kirukom tray kam tikin sanang kala. Namar belas dang sim ti de ki machine. Henry mangi ki brio pan ngimla ban penjengai la dia na kini ki machine. Ni ban penduk jat no ya ki AI ru. Penban ngi dai kan ban shim ya ka karukam mabha kan mo. Bakan ajung mentay yangi. Hoy. Ngide ban sim baka la ban nang penbahaken ya karukom tray kam jongi. Bat karukom im jongi ru. Lam da dai badon ku kiri ki machine ru. Kan jin da long ka ba AP. Akaliang ka jisumar pang kan. Kadai kita. Mudur se lada omdan sa kumini machine. Ka test badai ban yo report hadian bun singi ni bun tayaw. Kalala ban ai kloy. Bat ngila ru ban sim ya kala jing sumar pakham kloy ru. Kibriyaw te ki la ban ong badu kam. Henry nga te nga ong baki babu karkhana kinang yo nong shushu kan mo batan. Hoy. Habala dan kum gini machine te ki karkhana kan nang la ban penmi bun kitiar. Bat hakata kurukam ka jing yo nong ru kan nang bun pha. Ni la don ki robot ni ki machine basuthu ya jin sngau ti. Ngatharai ki ni kin khamla ban tray bha mo. Kadai. Lada ki sngu thu ya ka jing sngo ken la ban tray hakarukom baki try ki kwa. Ladadan ni kani ka bosong thu. Kinla ban tip shisha ka ka bakaran shisha bar ka ka bakaran kai mo batan. Kata kan gadai ka jing mentoy baka AI badan ya ka jing sngu thu ya ki jing sngo ka ai. Ki machine kan sngu thu ka baka mut kai bat ka baka mut shisha. Bat hakata karukom ti kan omlong shu ka jing du nong yanu ru. Na du neng le syakan bai tang sapang ka AI badan jing sngau om dai. Hoi kan. Tang ba kalong ka maksudnat pate bang nyekran. Hoy may kal ajing mento yang iru si bon bahate. Tang ba. Kadang kau ke jing sngau bom dan ba tip sipi sapang jong ah. Kay mo pa kata. Kata ada jing sngau tangan kan. Alak su kendru tapi na du neng kata ka kho. Paralok nong sngam, katumentan kelalong kesayan serial Syakala Syai. Hakabangila pensngau cepi ya kebenta balaipau, kabla ai kerteng ka jingpen kendria ya kabor bat jing sngau. Bat kiblay sim benta ketu program kilalong iban kerjaan karnayor, ilamprang sngi nong put, ikrau perkat tangkeu, iri judiar nga, bat i roserin dekar. Ya ka skript la penbet penbiang da sukanya data bat Dr. BK Tiagi. La penwandur cekaktien kasi da i Richmond Karluki. Kumbajulong haki benta beladem, menta kas ngiru ngidan yiki artli ki jingkeli ban bu syapi kinong sngap. Te sngap ha yiki ni ki jingkeli. Ka jingkeli beningkong, robot bala kampen bha na hadali tu. Ngan ong biang ya ka jingkeli beningkong, robot bala kampen bha na hadali tu. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Ha hadali fo, ka durkmat kalong ka ba kumno. Ngan ong biang ya ka jingkeli ka ba ar, ha hadali fo, ka durkmat kalong ka ba kumno.
Pila ban pha iki jubab ki jong pi da ka ba pi pha ni ki SMS shau niu number kendai prahan riu lai not kendai san nyau not iwei sngap ngan ong biang yu number sa sien kendai prahan riu lai not kendai san nyau not iwei haba pi pha iki jubab ki jong pi da ken mau ban tho ru ya ka kerteng bat ka jakasa jong pi ngi kwa ban pen ken mau pi kinong sngap balada pidon kino ki jingkan tho lani kino ki jing ai jing mut hakawai dei bat kani ka sign serial pila ban chupa de ki SMS shau niu number kendai prahan riu lai not kendai san nyau not iwei katung la pois kabakut jong kani ka sign serial ka bomenta ka sngi ka bala wan lam chapi de ka AIR FM jongpi ringkat ka jinge trelang ka Vigyan Prasar Noida bat ka State Council for Science Technology and Environment Meghalaya kani ka program kalawan chapi na ka AIR FM jongpi